science ki lah ban lyngngoh. Hynrei nga khlaiñ namar nga don ka jingngeit kaba skhem bad ngam don khyndiat ruh ka jingartatien ba ha kane ka jingïaleh ngin jop ha kane ka jingïakhun ka jong ngi. Bad ngi peit ki paidbah ki la wan na kylleng ka ri naduh ki jaka kyndong ki jaka khappud. Bad haba nga shong nangne haba ki ïathuh ba ki wan ki ïam ki jaw mat. Bad hangne ruh ngi i wat ïa kine ki para ki jong ngi kiba don ha ka jingduna ka dkhot met, ki bym don i, ki bym don ïa kata ka bor ban i, ki bym don ïa kata ka bor ba lah ban ïaid beit kumba ngi ïaid ma ngi. Ki dang wan tuid, ki dang wan ai ka jingkyrshan, ki dang sngewthuh ïa kata ka jingdonkam ban pynkylla lane ban pynjanai ïa ka bhah thungkam. Hynrei kaba sngewsih ka long kat haduh mynta kane ka sorkar MDA 2. I kumba ka dei ma ka kaba matlah, dei ma ka kaba kyllut, bad ka bym